The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Barman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Da kaba phai khmat ba ka lah ban dei na ka daw ka jingshah ktah kti u Esmatur Mominin, MLA barim ka Phulbari, ha ka por mynsngi ha ka kynhun ba lam khmat da ki seng bhalang kaba la wan shakhmat Office Deputy Commissioner ka West Garo Hills District, kata katba u dang ap ban plie office ban thep kyrteng ïalade kum u kyrtong ban ïa aireng ha ka election MDC sha Garo Hills Autonomous District Council, GHADC, na Shyamnagar MDC constituency kum u kyrtong shimet. Ha ka janmiet jong ka 9 tarik u Lber 2026, ka la mih ka huri hura ha kaba ka office treikam ka Garo Students Union kaba don ha Ïew Chibinang ka la shah thang. Shuh shuh ka la mih ruh ka jingïapynpra dukan ha shnong Chandigre bad ka huri hura kaba jur ha kaba la don ki briew kiba la mih da kaba rah dieng rah tiar pynmynsaw ha kitei ki jaka. Ki bor pynïaid district ki la pynjari da ka curfew ha West Garo Hills District baroh kawei ban teh lakam ïa ka jingkulmar bad ka huri hura bad ki bor pulit ki la hiar sha kitei ki jaka ban pynlong ka jingpahara. Na kane ka huri hura la don ruh kiba la mynsaw ha ka jingïashoh ïadat. Kum ban shu kdew ba ka jingktah kti ïa u Esmatur Mominin ka long hapdeng ka jingpyrshah ïa ki bym dei riewlum ban shim bynta ha ka election MDC sha GHADC kaban long ha ka 10 tarik u Ïaïong 2026. Ka jingmih ki kynhun ban pyrshah ka long ban kyrshan ïa ka jingpynbna ka GHADC ba ki kyrtong kiba aireng ha kane ka election ki dei ban don ïa ka syrnot Scheduled Tribe. Dongja ha ia kunang hamit-ni dokanko gimikko dokprijok. Ia GSU office srangha bon·jok. Iarang dokan dongjaha. Iara A·chikni gunung hamitni dokan. Police-rangba da·osa sokba. Aiao, kini kini chinga rikjok. A·chik skarang bol molenga songan tini A·chikrangko ka·sabai ia na·song Turachi hala ka·dawe indiba da·osa ia Bordal area dongbasa bang·a neng·ni kani kman ia ni na·song nikajeng ia ching alam la ching akon nikajeng mo. Uarang A·chikrangni dokanrangkoba Bangalrangni dokanrangko bisong an·tangan suengjok ni bon dakpli Bangalrang hala uengjok. Chinga control koba chinga saksakni maiki bisongko mansoken mansokjaba. Ia ni bon dakpli dokanrangkon supleng ha ia Bangalrang dakpli agrengjok. Ini mung ka·sapai mo tenga songan tini A·chikrangko, A·chik matkrangko riba paudi metel bigen. Patrolling. Ka·sapai mulmul atenga. Khatnabi nu mai bako donai bo. Khatnabi. Ka·sapai mulmul atenga riba pachina ne. Iani bo iaba Bangalangan ma patrollingan ma agana manjane. Iaba ni bon dakpli bisong naptrana naptrana joton ka ene ka·sapai. A·chik sakantian. Da·o iano nangenga, me bako. An·ching A·chikrang, wal suplengaha, monok wal suplenga, bisong dokanrangko doktrak plengaha, ia Chibnang area-o ne. Ia Chibnang Chandigarh-o. Ne. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.